Paralok baroh te, welcome back to my channel once again. Te mynta na ka por kaba khyndiat nga don kawei ka jinghikai kaba kham special kaba mynta ka janmiet. Te ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban hikai ïa phi ïa kawei ka jinghikai kaba kham special bad ka long kaba kham kyrpang, ngam ju pat hikai mano mano ruh. Kane ka dei ka jinghikai ba ngan hikai ïa phi kumno phin tem plucking. Te namar ba ha ka guitar ki don bun jait, ka rhythm, ka plucking, ka bass, ka lead, bad kumta ter ter, bad kine ki country style shibun bah. Te kane ka por kaba mynta nga kwah ban hikai ïa phi ïa ka plucking mo, kumno phin tem plucking. Namar lada phi nang ban tem plucking em, ki jingrwai khamtam ki jingrwai kiba suki, ki long ki jingrwai, phi sngewtynnat haduh katta katta lada phi tem jingrwai, ïa ki jingrwai kiba kham suki lada ngi tem da ka plucking em, ka long kaba kham sngewtynnat bad kaba long ba sngewtynnat haduh katta katta, long kaba siew kumno ka ïapher lada ngi tem rhythm em, ka ïapher shibun. Namar ba lada ngi tem plucking em, ka long jai, ka long sngewtynnat bha, ka long emotional bha. Te na kata daw ha kane ka por kaba khyndiat nga kwah ban hikai ïa phi kumno ban tem plucking. Peit mynta nga kwah ban hikai ïa phi ha u key G hi, key G, C, D. Ne baroh da kawei key ruh ka long kajuh hi. Tu dei u key jong u D, jong u E mo. Te nga kwah ban hikai ïa phi ha u key, ha u normal lane ha u normal key mo. Nga kwah ban hikai ïa phi ha u key G. Peit, ka long kaba sngewtynnat bad kaba long kumno, sngewtynnat bha ban tem plucking. Ha nga marwei ka jingrwai plucking, ban tem ka guitar lada nga tem plucking ka long kaba sngewtynnat haduh katta katta, khamtam ki jingrwai kiba suki bad khamtam ruh ki jingrwai kiba shoh mynsiem. Lane kino lada dei ka jingrwai pyrthei lane dei ruh ka jingrwai gospel, ka long kaba sngewtynnat haduh katta katta. Te ngan hikai ïa phi kumno phin tem plucking. Peit mynta ka step kaba nyngkong ngan hikai ïa phi. Phi bat ha u G, phi bat ha u G em, peit ngan pyni bha ïa phi, ngan pyni kine mo. Kumno phin bat ïa u ksai, peit phin la bat ïa u G em. Phin bat ïa une u ksai uba heh, u bass, u ksai ba hynriew, bad une u ksai uba ar. Napoh mo, wei ar. Ntu. Ar, lai, saw, san, hynriew. Bat ryngkat kumtu. Tit kumtu. Tu ka dei step kaba nyngkong mo. Nga kwah ban hikai ïa phi kiba sample ba nyngkong khnang ba phin lah. Lada phi lah tang kine ba sample ruh ka long ba sngewtynnat haduh katta katta. Te nga kwah shuwa ban jump ha kiba kham eh, nga kwah ban hikai ïa phi ïa kaba sample shuwa mo, mynta kiba suk bha. Te ba nyngkong, step kaba nyngkong dei kumtu. Shim kine ar tylli ki ksai, u ksai ba ar bad u ksai ba hynriew, shim ryngkat kumtu. Tit kumta pynlong bass. Peit ka step kaba nyngkong kumtu. Lada la dep kumtu em, sa shim, peit, da la lem tu ba nyngkong, step ba nyngkong. Te shim pat, pynbud pat sa na u ksai kumne. Peit u ksai ba nyngkong, ksai ba ar. Kumtu. Te phin sa change noh ha uwei key kein, ha u C. Ha uwei, ha u C, peit phi la change ha u C em. Te phi la change ha u C mynta. Phi la change ha u C ruh mynta em. Phin shim sa na une kein, ha u ksai ba san. Ksai ba san, shim ryngkat u ksai ba san bad u ksai ba ar. Shim kumtu. Kumba nga hikai ïa phi ka step kaba nyngkong kumtu hi. Peit kumtu, shim u ksai ba ar bad u ksai ba san ryngkat, tit kumtu, leh kumtu. Te sa wan biang, pynbud biang na u ksai ba nyngkong, ksai ba ar. Kumtu. Te dep phi change ha u D pat. Peit. Shim na une. U ksai ba saw bad u ksai ba nyngkong. Mynsiem kumtu. Mynsiem ryngkat kumtu. Kumtu, mynsiem kumtu. Kumtu. Mynsiem kumtu. Ynda la shim kumtu, sa wan biang na u ksai ba nyngkong, pynbud biang na u ksai ba nyngkong, ksai ba ar. Peit ngan hikai biang phi naduh ba sdang mo. Ka step kaba nyngkong ka dei shim na u, bat ha u G, bat ha u G kumtu. Kami bha re. Peit, bat ha u G kumtu. Bat ha u G kumtu em, la bat ha u G kumtu, phin tied na u ksai ba shim ryngkat da u ksai ba ar bad u ksai ba hynriew. Kumtu. Tied kumtu. Tied kumtu. Sa pynbud na u ksai ba nyngkong, ksai ba ar. Ka step kaba ar pat, shim u ksai ba, u ïaid ha u C. Te shim ryngkat da une u ksai ba san bad u ksai ba ar. Pynwan kumta. Sa pynbud biang na u ksai ba nyngkong, ksai ba ar. Peit kaba suk bha. Te ka step kaba lai pat. Peit shim kumtu, shim na une u ksai uba saw bad u ksai ba nyngkong. Shim ryngkat kumtu. Sa pynbud biang na u ksai ba nyngkong, ksai ba ar kumtu. Ka long kajuh kumtu. Te lada phi la make ïa kitu, phi la make naduh ka step kaba nyngkong, ha u step kaba ar, step ba lai. Khamtam ynda phi la lah bha kumno ban shim ïa kine ki ksai em. Ka wan kumtu, peit da la make bha, ynda phi la lah bha lei ka long kumne. Da la lah bha phi, phi la lah bha ïa katu, ïa kitu ki jinghikai jong nga naduh ba ka step kaba nyngkong, ka step kaba ar, ka step kaba lai, ynda phi la make ïa kitu baroh ka wan kumne kein. Peit lada phi ka long kumne pat, lada phi ïaid direct beit na u G, C bad u D ka long kumta kein, lada phi la make ïa kitu ki lai tylli ki step ka long kumne. Peit ka long kumtu. Hynrei lada phi tem na u G, jump ha u D, wan ha u C, te ka long kumta, ka long da kawei ka sur pat. Kajuh ka plucking hynrei ka long pat da kawei ka sur, peit. Don bun jait ki plucking, hynrei kane ka dei ka plucking kaba simple bha, kaba suk. Te lada phi, namar balei nga ong kaba suk, namar ka don lang tang lai tylli ki step. Te lada phi practice bha ïa kane ka jinghikai jong nga mynta ka janmiet, te phi combine ïa kine lai tylli ki step, phin ïoh ka jingrwai kaba sngewtynnat bha lada phi rwai kano kano ka jingrwai ruh. Peit kum kane, peit ngan tem tang kitu ki jinghikai ba nga la hikai ïa phi mynne, hynrei ngan rwai example kane, ngan rwai gospel song kawei mo. Ïa nga lama. Namar ïa me la pynrem. Ïa nga la pdiang. Ïa me la kumta. Nga la ïoh jingim. Mynsiem ma nga. Namar me ïa ba me mi pa. Bad ka long kumtu. Da kano kano ka jingrwai ruh ka long bad. Lada dei ka jingrwai gospel, lada dei ka jingrwai pyrthei ruh, lada dei ka jingrwai kaba kham suki. Lada phi tem plucking. Tang da kine ki jinghikai kiba nga la hikai ma nga mynta ha kane ka por. Lada phim lah bha ïa kine ki jinghikai jong nga naduh ka step kaba nyngkong, ka step ba ar, ka step ba lai, phin sa mix ïa kine, bad phi la lah bha kumno ban shem ïa ki ksai em. Ka long ka jinghikai kaba ai jingmyntoi ïa phi iwei pa iwei. Khamtam ïa kito kiba kwah bha ban nang plucking. Namar lada ngi tem guitar em, kam pat biang ngi lada ngi nang tang ban rhythm, hynrei ngi nang pat ka plucking, teng teng ngi nang ka lead, ngi nang ka bass, kumta ter ter ngi dei ban nang. Te long kaba ka pynsngewtynnat ïa lade ruh, long ban pynai mynsiem ïa lade ruh, long ban tem, ban ngop ha ki kam sniew baroh, ban lait na kiei kiei baroh lada phi don shisha kata ka jingthrang ban nang ban tem music em, ka long kaei kaei kaba ai jingmyntoi ïa ngi shimet. Bad ïa ki imlang sahlang ruh kumjuh. Te nga encourage ïa phi bad nga ai jingmut ruh ïa phi lada phi sngew ba kane ka jinghikai jong nga ka ai jingmyntoi ïa phi. Sngewbha sa share, sngewbha sa like, bad sngewbha sa subscribe na bynta kiwei kiwei ki jinghikai kiban sa wan nangne shakhmat mo. Dang bun bah ki jinghikai ba ngan sa hikai. Namar bun bah ki jinghikai kiba ngam pat dep ban hikai. Hynrei bun bah ki, hynrei ka kham jynjar nga namar ba nga bun kam palat. Hynrei wat la kata ruh nga ïaleh bad nga ïaleh katba lah ban pynlait por khnang tang ban ïoh ban hikai ïa phi iwei pa iwei. Te sngewbha sa practice paralok ïa kane ka jinghikai jong nga ha kane ka janmiet, kane ka jingrwai, kane ka jinghikai plucking. Ka long ka jinghikai kaba suk, tang lai tylli ki step phi lah ïoh ban tem ïa ki jingrwai bapher bapher bad ki jingrwai kaba sngewtynnat ha rukom kaba dei. Bad shibun lada ngi tem ha uwei u key ruh ka long bad. Jisu me long bakhraw, me long bakhraw ïa nga, me long bakhraw, me long bakhraw. Shibun bah peit, lada ngi tem, lada ngi la nang tang ïa kitu ki jinghikai kiba nga hikai ïa phi ruh shibun phi lah ban tem ki jingrwai ha kino kino ki key ruh da kajuh ka style bad kajuh ka plucking kaba nga hikai ïa phi. Tang kitu ki jinghikai kiba nga hikai ïa phi long kaba suk bha, hynrei phi lah ban ïoh shibun ki jingrwai, shibun ki jingtem kiba sngewtynnat shisha. Te sa ïa practice paralok, pynlah bha ïa kane ka jinghikai kaba nga hikai mynta khnang ba phi lah ban ïoh shibun ki jingmyntoi ïa phi hi. Khublei shibun. Te sa dang ïai support na ïa kyrshan man la ka por khnang ba ngan lah ban hikai biang nangne shakhmat shibun ki jinghikai kiba nga la don ban hikai. Khnang ba ngan lah ban ïoh mynsiem. Khublei shibun ïa ka jingai mynsiem jong phi, khublei shibun ïa ka jingsupport ka jong phi. Sa nang ïa kyrshan nangne shakhmat bad ngan ïaleh katba lah ban hikai ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun. Bye bye.